Ka State Bank of India ka khot online application ya ki nong song kari India na ka banta bantung kam kum ki SBI Apprentice kat kum ka Apprentice Act 1961 ki aplikan ki bala pendap ya kanu graduate ki la ban apply ki aplikan ki la ban apply tang ha ka we ka state katarik bakhadu ban pedang application kalong ar pendriu tarik brai benyo ar hajar apwe ka post ka balait kalong pendriu hajar si sepak tali ha baro ka we ka India Bat haka jela Meghalaya kalong san potli ki pos ki aplikan ki dei bandan ya karta hapdeng arpo bat arpras nem karta ki bakha hadin ka shitarik nai bakhatway nai spak nai puar bat ashwa kalai phoitring na bishpo ar hajar kani ka pos kalong tang nakabanta ka shisnem harangkat ka jingsiu khasan hajar si banai dan kam siu ya ka by tap application nakabanta ki SCST PWD ban apply online phila ban contact yang ane phila ban klik ya ka link hapo description